Apdang subhaya phi baro ki para bat ki hinman jonga. Bat nga khot ngobhaya phi ban sngap ya ka khubor na usim jong ka jingsuk u Jesus Christ kan. Ngangait phi tep ba u Jesus Christ ulong unong hikai ba kraw tam bala jutep ha ka history jong ka perthai. Kadaw ba ulong unong hikai u badan ka bor kata ka bajur kalong ba Ukran ya ki bekerja benang baru penpau ya ki bala bore naduk mendang long ka perthai. Upule ya ka dok nu jong ki breu baru Ukran ya ki ba diamond sim bat ki ba ajing bun sen u ya lap ya ka khubor jong u haki ktien ki ba jali ja handrai kum u badon bor kat hadu ban pen kendit thrat ya ki runang start jong ka ne ka perthai. Bat habau Ukran ya ki ktien ki ba barabor ki umat ki don haki khmat jong Ukran ya ka jingshisha ka bakta khalam dapan sengo bahaya nu handrai barabor ha ka jingit bat ka jingjam nut usngau thu ya ka jingduna bat ka jingtelot ubreu jukran ki ktin dumok bat ki ktin batomat ki balong tang ban pentelot bat penjot ya ka jingat jong ki barangli handrai barabor aiman sem baru penslore ki breu ban jet ya ka lenti ka bahatam ka ban wanra jingsuk ba jingkeman ha ka jing im jongki kumbala hikai ha ka jing thok bakhoi ka khubor mentaga sengi ka banga kwa ban kran kamlong ka khubor jongahi handrai ka banga shushim na utrai jisu ka banga la kerteng ya ka la shampat kalong ka khubor jong ka jingpen im ka bahau Chris jisu ka khubor jong ka jingit u Chris ya barok ki bala sakma bat ki bomtep sho ya ka lenti jong ka jingsuk kadekhat jong ka ni ka jingpule kadai na po ningkong Petros kalnong ka baar kadekhat ka baar pesan ka baong namar phila julet sakma kum kilang brot handrai menta lapan phai pat ya phi sha unong aplang brot bat unong sharai ki mensim jong phi ki reungat ki don kam ban sha pan kan mau na kapor bahaswa bakin itu ya ka jing ai ublai kilong kum kilang brot bala sakma ha ka ri khlau jong ka jing bom tep ba jong ka pop bat ha ka jing bom sngu thu ya la ka jing mau kila sakma jangai hala ka jong ka lenti khlam wan phai shu bat ha bandon manure manu uban wat ya ki bat ban walam pat ya ki kani kalong ka jing pen kan mau ka badon kam namar lada u Chris u yang ngi kumbang ngi long man shwa ngenom lap shu ban wan pai shau blai da ka bor jongihi bat kat kum kat jing tho laong bala pen pai pat ya ki bala sakma sha unong aplang brot bat unong sharai jongki kinong pop kim shem la pai hi sha u Chris handrai la shupan pai ki da ka bor ka bana jerong la pen pai ki da ka bor jong ka jing ai la pen pai ki da ka bor jong ka mon jong ki hi handrai da ka bor jong ka jing ai u blai u Chris unong aplang brot ba isen ai u khot pat ki na ka jing sakma da ka ba u pha shaki ya ka gospel jong ka jing pen bat ki wan pai po ka jing pen shai bat ka jing pen ki im jong munsim ka jing kular leng ba ka bor kring jong ka jing i pa sha u Chris bat kumta kin long no apo ka jing khmi jong Chris junam u Chris unya lameki shaka lenti ka ba shisha bat ka ba hok besai ki da ka ktien jong bat sumare ki na ki marat khlau ki ba punjat eno eki lem ni le dat no eki bat nuru ma ban kni kin thateki na ka kti jong kani kalong ka jing pen kan mau ka ba don kam namar ka ka ba penlong yangi menta kumbang ilong bat ka ka ba pelong yangi ha ka ban sawan kumbangin salong kadai ka jing ai blai ki jing la jongihi kadai halor ka ni ka subject ka banga kwa ban kran ha ka ni ka por ka gospel jong u Jesus Christ kaladan ka wi ka sngi man bau Jesus Christ ya lap ha ki brewe ka gospel jong ka hima ka Bible ka Lukas kalnong ka bakatsan ka dekot ka baningkong haduk ka bahinyaw te ki nong krong bat ki ba pop baro ki lawan hajan jong banyo sngaw ye handrai ki parisi bat ki nong tho ki le khnyum ki daong peleng unu breu pediang subhai ki ba pop baru bam lambat ki teu la kran ka ni ka parsi haki daong uno breu na phi ubadon shispa ki langbrot bat la da jano ka wainaki
ubom eno ya ki khandai phau khandai halum bat le wat ya kata kabala jana haban da syam ya kan te haba ula syam ka ubu ka halor ki terpeng jong u da kabab snok man bat ndau poi shalayeng u khot lang yala ki lok bat yala ki paramarjan uda ong haki to kemen lambat nga nabang ala syam ya ka lang brod jonga kabala jana nga ong api ba kumta ka jing kemen kan long ha beneng na ka benta wei u bapop u bakala ka bamot ban ya na benta ki khandai ki bahok ki bomdan kam ya ka jing kala ka bamot halukas kal nong ka bakhat san ka dekhat ka baningkong ka ong te ki nong krong bat ki bapopru ki laya wan hajan jong u ban yo sngau ye u ki nong krong hang ni ki de ki jiu hi ki batrai kum ki nong krong khajna na ka benta ka himarum nomor ka kam jong ki kalong ka bajaklia bar ka badab da ka jingbam sop suda la nyau ye ki kum kita ki nong shat kala ya la ka jong ka ri bat ka jaj ben reu ki dei ki breu ki bomla ban ya lok da ki nong tho bat ki parsi bun sin ki ni ki nong krong ki syam ya ka jinge dei parlok tang parama ki hi bat lem bat ki kunhun ki bajudan kti ha ki kambas neu bat haba ong ki nong pop hang ne ka theo ya ki nong pop kat kum ka jing nyau jong ki nong tho bat ki parsi ka ba kontop ya ki ba klem ki ba penya breu ki ba pen kenya ka sabaton ki ba buat ki nong pen kenya ki hukum jong blai ki ba mane blai thau kum bala tho hau mau leng knap pe ki parsi ki sngo tho ya ka pop tang na sala henry ki kalat pat ya ka jing sarong ka jing bishni ka jing pihun ka jing dom riang ka jing bom ya ma bat ki wei ki pop ki ba kan jam sim henry la ong ba ki ne ki nong krong bat ki nong pop ki la let hajan u jisu ban yo snau ya ki jing hikai jong u kalong ka jing la ka ba snau phla hang ne la ong ba ki nong krong bat ki nong pop ki wan hajan u jisu ki ne ki long ki ktien ki ba snau tanak parlok le se phila ban kli kumnu ki ni ki nod ban let hajan u kres ka ba ngapat ngam nod ban le e kata hatu kim ithu bu jisu ulong utaw ba kho jong ba khle tam kalong ke ek ba phla bat ka ban nyar ban yo i o ngatep baga donu du kres ka dab da ka jingkman ha ka to por bat kat ba u jisu u khmi ye ki paj ba da ki khmat jong ka jing i ka jing sngolam ka la shlai na ka donu jong u ka bible ka thu yengi kum ne bat haba ulayo i ye ki paj ba ula sngaw sun ai na mar jong ki na ba ki long ki ba la sakma bat ki ba la sapret ru kum ki langbrot ki bomdan u nong sharai Matthias kal nong ka ba khandai ka dekhat ka ba laipun reu da ka jing thmu ban ya lameki ban ithu ya ka jing ai u blai u jisu kres ula pen hajan ya le de bat ki jaj breu bara kuntup ya ki nong krong ka jana bat ki ba pop u ya lang parlok bat ki bat u ya bam lang bat kiru u pen i ya ka nuksa ka ba bahana ka banta jong ki handrai ju bishar pen ram ya ka ka ba kila da ka ba jai bat ka ba jamnut u hikai ki phang ka jing i tu blai bat ha ka ne ka rukam u jisu u job ya shibun ki mensem bala sakma bat ka jing i tu blai ka ba kila pedang ka ya lame ki sha ka jing ka la ka ba mut ka ba shisha henry ka ne ka jing la u jisu kam shem la pen sngo bahai ki katu kat ne bat ha ka ta ka por kat ba u jisu udang pedang so bahai ki nong krong bat ki ba pop ki nong tho bat ki parsi kle khnyume ki daong pleng unu breu pedang so bahai ki ba pop baru bam lam bat ki klalong ka jing hikai jong ki jiu ba shwa bu nong pop un yok pedang ya ka jing e jong blai u dai ban kala ka ba mut shwa kat kum ka jing hikai jong ki u nong pop umla ban let hajan u blai henry tang kitu ki bal kala ka ba mut kata ka mut u nong pop umla ban wan shau blai kum ba ulong ha ka jing sung thu jong ki ka jing kala ka ba mut ka long ka kam da ka ba breu thet ya ka jing sham sung ba jong blai dei ka ne ka bala pelong ye ki bakin ong da ka jing khnyum pleng unu breu la pedang so bhai ki pop henry kim tep ba ka jubab ka ba shisha ka don ha ki ktien jong ki hi ka ba ki le kran pat ha ka jing khnyum kalong ka ek ba shisha ba u jisu u pedang so bhai ki ba pop kani kalong kata ka khobor ka ba ya ki ba pop u jisu umiaro ya ka jing sung thu jong ki nong tho bat ki parasi henry ula pen ram jur ya ka jing kan tat jong ki
ya ki nongkrong bat ki bapop. Tang ba u Jisu shim la le ya ka ne ha ka bapau tengkerang yo ba ka do nu jong ki ka thut no yu. Hendai senang ya ki da ka parsi jong ka langbrot ka bala jakno. Uang uno ubreu na pi ubadon shispa ki langbrot bala da jakno ka waina ki ubom ino ya ki khandai halum ban lej wat ya ka ta ka bala jakno habanda syampat ya ka. Te haba ula syam ya ka ula bu ya ka halor ki terpeng jong u da ka ba snokman. Banda upoi shala yeng ukot lang yala ki lok badila ki para marjan do ong haki to ya kemen lambat nga nabang la syam ya ka langbrot jonga ka bala jakno. Nga ong api bakum ta ka jing kemen kan long habeneng na ka benta wei ubapop ubakala ka bamut ban yana ka benta ki khandai ki bahok ki bomdon kam ya ka jing kala ka bamut. Lengba ka ne ka parsi u Jisu udrodur ya ka jinglong ka ba itnat syapang ka jingit ka ba udan ya ka kenhun ka bala sakma jong u. Ngamte padu kat no milian ngut syu ki breu ki bala pai syu kres lengba ka bor kta jong ka ne ka parsi. Henry ka jingkli ka ba khongsan ya pi parlok ba it ka long ka ne hatu phin long wei na ki. Nga kerpa te pi ya ka ne ka por ban yai sya bat nga kat bangin ya wat ya ka jingmut jong ka ne ka parsi kumba u Jisu ulah hikai. Barlada pila ju sengaw ka ne ka parsi mensyuaru nga kerpa te pi ban sengap yang sa si senpat ngangait kan long ka jing bahasi bone pi. Ngangait kat ba ngarang keran ha pi mensim jong kres un ple ya ka jingmut jong pi bat un ai ha pi ya ka jing sothu ka ba thamai bat ka ba kham jeleu. Bat na ka bentang kitu ki bompat long ha ka jing keru kres to ble un ai pi lang ba ka ne ka khubor ya ka jing ai ban pen pai pat ya pi syau nong aplang berat bat unong syarai ki mensim jong pi. Tung ni lej no sya ka mat ba khongsan jong ka ne ka jing hikai. Ka baning kong ni kran syapang unong aplang berat ka baar ka lang berat ka bala jakno ka balai ka jing sngaw lam jong unong aplang berat ka basal ka jing lej wat ya ka lang berat ka basan ka jing syampat ya ka lang berat ka bahan reu ka jing ker jong ublai bat khadu ka bahinyau ka jing keman jong ka benang. Ning kong nga ko ban wan ra akmat syapang une unong aplang berat ubabaha. Haka wei ka por u Jisu ang nga ngalong unong aplang berat ubabaha. Utaw nong aplang berat ubabaha u ai tino ialah ka jing em na ka benta ki lang berat. Yohanes kal nong ka bashpau ka dekat ka bakat wei. U ai u Jisu ulang u kres u kun jong ublai ba em. Matius kal nong ka bakat reu ka dekat ka bakat reu. Ulong haka dur ka jinglong tan rai kupa. Udon ya ka ju ka jinglong ko mukpa. Exodus kal nong ka balai pulai ka dekat ka basan bat ka bahan reu. Ulong unong yok pateng ya ki baro. Hebrew kal nong ka banikong ka dekat ka baar. Da u lalong ki baro bat klama u. Syam lalong ki ru ka balalong. Ha u ladan ka jingim. Yohanes kal nong ka banikong ka dekat ka balai bat ka basau. U Jisu ulang usim jong ka benang salonsar. Ya u ki angel ki bat ki sngaw baha ban kongo. Ya u ki paj ba jong ka benang ki ro bat ki mane. Baro ki jing tau ki pai sya u bat u pendap ya ka jing don kam jong ki baro. Bat amdan u weiru na ka kenhun jong u bakerdu ya ka ke babaha. Hakmat jong u ki jing tau baro ki syat keman. Bat ki man baha halagasngi. Bat une uju u Jisu ulang unong syarai jong ki mensim. Ubu ya ki barabor hapo ki kmat jong u. Utip ya ka jing don kam jong ki. Ka jing trang jong ki. Bat ka jing ma jong ki. Bat u pendap na ka benta jong ki. Kum unong aplang berat uya lam ya ki. Sya ki plang ki babaha. Uya dai ki na ki nong syun jong ki. Bat uya lam ya ki. Da ki kmat jong u. U Jisu ulang shisha utaw unong aplang berat ubala IT. Yalah ka jing em na ka benta kilang berat jong u. Barok ki mensim breu. Ki long ki ba kodor kmat jong u. Namar yaki lathe da ka senam jong u. U ithu yaki da ka kertang. Bat hadu menta u Jisu udang yai long unong aplang berat barang badu
ha ka balang jong o. Kamat ka babut ka bangiyo i ha ka parsi jong Jisu kadai syapang ka langbrot balajano. Kalang brot balajano ka tau ya iway pa iway nangi ki bapop. Unong pop ulong kata kalang brot balajano. Kata kamut ula jengay na ublay, ula ya klap na ublay, trang syuk ya ublay, itu syuk ya ublay, bat sngodan kam ya ublay. Menu ubreu ula sakma na ublay. Ka Bible ka itu yang ibadon uway suri kup snik lang brot ubakwa ban penjot, ya ka kenhun jong ukres. Yones kalnong kaba shiphaw ka dekat kaba shiphaw ujisu uang unong tu umwan handrai tang ba unyok tu bat ba unyok penyap bat ba unyok penjade ngalawan bakin yok ka jingem bakin yok kerhaya garu une unong tu ulong usoitan ka Bible ka itu hangi ba ka jing sakmano jong ubreu ka dai hadin ba ukongu ya ka jing penshoyu soitan kadai na du ba ula lepo pia ublay hak peredan. U Adam ulong kupa baru nong mikmat jongi. Bat kumta ngilong hau Adam. Te namar kata habau Adam usakma ukun benreu baro usakma lembat u. Rum kal nong balai ke dekat ke bakat way bat ke bakat ar ke Bible ke ong dan uba syampang dan ken uba wat yu ublay baro kilaya sakmano kilai kelab bementoy lang na dan ubalek babha dan wat uwairu. Haba ong ngilong ki balasak ma hau Adam kata kamdai tang ha ka jingyo henrai kata kalong ka jing shisha nadu ka jinglong tenrai jongi. Haba yang ngi lakha sya ka ni ka perthai ka Bible ka itu yang kumne. Sam kalong ka basan pupra ka dekat ka balai ki boman ki ya bakla nadu ka kpo kia sakma ladang kaya ki daya keren lamler. Sam kal nong kebasan puai ke dekat kebasan hakmi la thau dur yang ha ka jingbom hok bat ha ka pop ka keme jonga ka lapun yang ki sembai u Adam kila ya klat na ublai nadu ka kpo ka keme jongki. Namar kata kim shim itu i ublai kim syap ting i ublai bat na kata ka daw kalong ka badan kam haduk kata banum kelat ban hikai ki badang riat syapang ublay bat Jesus Christ. Tang kum tang Henry kila sak maru na ka lenti jong ublay na ka lenti ka bobet kila rengkang bat lelek palat ya ka hukum jong ublay Henry kila yat halaga jong ka lenti uway halaga jong gamon bat kim sngo thushu ya ka jingma ka ba ape ki hakalenti ka ba kila dit banyat. Barkani ka parsi ka dan ya ka jingmut ka ba kamyar. Ka langbrot ka bala jano ka teuru ya ka ni ka perthai ka bala hapno. Bat ki khandai tali ki langbrot ki ba sapat ka teu ya ki wei ki perthai bat ki hima jong ka benang ki ba dan hapo ka jingkeru kres kata ka mot ki bom shim la hap ha ka pop. Kalang brot bala jano ka teuru ya ki reungat ki bala paiden bat ki bala sakma na ublay ki bala man kriat haga jinget haga jingat bat haga jingkerman don ki bala sakma namar ka jing pa bat ka jing riam jong soitan uriam ki da ka jing ko abra jong ka do ka jing ko abra jong ki kmat bat ka jing sarong thala jong ka jingim bat dan ru ki bala sakma na ka daw jong ka jing elam bakla bat ka jing bom sumar bha jong ki nong sharai ba syukor ki rangba ki ba put ha ka jingmut ki ba thala ha ka tien bat ka jinglong jing em ki apostol ki ba arshap ki ba yalap ya ki purus kam jong ka ne ka perthai ki nong yalap ki ba pensnew ya ka gospel ukres ki suri baru narsat ki ba misen ai ya kata ka kenhun jong ukres sakawai pat kamat kaba kani ka parsi ka keran kadai ka jing sngolam jong unong aplang brot. Unong aplang brot babha udan ka mensim ban lej wat ya ka lang brot balajano. Ujisu nadu mendang long ka perthai hadin ka jing sakmano jong kun benreu ularai bat kut jing mut skam hakmar ukpau bah benang ban IT lede na ka bentaban penim ya ubreu.
Iskial kalnong kabalay pusaw ka dekot kabakat ar. Kumba unong aplang brot wat ya ka kunhun jong u mensingi. Haba udan hapadeng kilang brot jong u. Kibala sakma keleng saudong. Kumta ngaru ngan wat ya kilang brot jonga. Bat ngan pelat no ya ki. Na ki jaka baro. Sya kiba kilaya sakma haka sengi kila o. Bat ka jingdum barban. Yohanes kalnong ka bashpaw ka dekat ka bakat reu jisu ang ngadon ki weipat ki langbrot ru ki bomlong na kani ka jingker. Ya ki taru ka daya ngaban walam bat kin sengap ya ka ketien ka jonga. Tekin ya long shiken hun bat wei unong aplang brot. U jisu umon ban pen im ya ukun ben reu. U kloy ban sya ya ka jingle ran. U kloy ban sya shitom na ka benta jongi. Loong ba ula ino ya kita ki kandai teli na kebentaban lej wat ya kata kawai kebala jana. Kajing it pala ayu kebakum gane. U Jesu Kris haba wan syagani ka pertai ula ino ya laga jong ke buram habnang. Ya ka jinglong seim ya ka ket ya ki angal ya ka shnong baku jong ublai. Lese dan kendiat ke baperkat balai kadu Jesu le chim kum ya kata ka rai. Don kam banda lek kumta, don kam banda pensitom bat penjenjari lede haduk kata-kata. Lek singila banong, lada kawai na kikun hun jong uka jana, day maka ka baduk na, day Jisu. Lek singila banong, lada kawai na kikun hun jong uka jana, day maka ka bakordit, day ka himau belai. Lek singila banong, Jisu unjendala kenduk na, ya kata kawai. Hato ka jing sok ka jing keman bat ka jing bahajong ka himau belai ka syong ha ka jing don jong kata ka wei ka dekot ka bala jana balai un kuslai kat ka jing ruspa jong u hato don bun ki wei pat ki jing tau ki ba kam don buram baneka hato don bun ki wei pat ki ba kam bahajing long baneka le singila banong lada usngo don kam ban pendap ya ka jaka jong ka bala jana ula ban tau da ka wei pat ha ka jaka jong ka balai un habanda ino ya ka benang bat ban wan sakani ka pertai hendrai nga kwa ban ong ya pi ka wei ka jing shisha bau belai umlong kumbangi perkat u Jisu ulong kumu belai ha ka jinglong u belai umlong kumu ta u bom lek salia hendrai u ba pikir baru ba isnai ka Bible ka ong bau belai ulong ka jing e perkat syapang ya lede hendrai na ka benta ki wei Pi parlog jonga u Jisu usngau bahai ban len yelade namaru perkat syapang jong pi bat jonga ula kendu ya ka buram benang na ka bentau kun benreu umla e ka ne na ka benta ka jing mentoy jong uhi hendrai na ka benta ka jing mentoy jong ubreu habang iber melu ya ka jingta don ki por ba ki tngat melu ki hap syarut jong ka kiu jinta hendrai hatu ngidang perwa ban tampat iki tngat melu bala hapno ini perthai jongi ilong tang tngat barit hakmat ki wei ki perthai jong blai bat haba ka ne ka perthai ka hapno hatu blai ula landetno yau kun benreu hatu blai ukletno ya ka ne ka perthai kumta Yohanes lai kan reu na bau blai la ei kata-kata ka perthai kar bau la ai tino yau kun bala kamar wai bau ei ru ubang ngai ha u unum judge henrai un yo ka jing em bom chukut le sing ngila ban kali balai wat yu breu sampra ka khot ka basaw ka basan u breu ulong ayu ba me ken mawi u baru kun u breu ba me wan khmi yu na ba mela pelong yu utang kendiat kampo ban yu blai bat mela penpong pang sengat yu da ka burang bat ka jing pendon buram u blai u nyu kor yu breu wat lang ngilong ki bala jana ngidang long hi ki jong u Kris ningkong ka dai namar bau la thawi ngi ka dor jong u hi bat ka baar ka dai namar bau la thetengi dala ka snam jong u wat ka wei ka mensimru kalong ka bakodor ka majong ublai namar ula thau ker pang kan barla da dantang wei ubreu ubahap no ha ka pop ha ka ne ka perthai Jisu unjen dalawan ban yap na ka benta uta weiru
Matius kalong ka bakat pra ka dekat ka bakat sau kumta kamlong ka monu kupa jong pi ubah beneng ba injana iway na kini ki barit parlog ba ijo na kwa ban ong ye pi ka way ka jing shisha ubalong kuma pi datang ma pi hi ha ka beneng salon sar barok ka way pidon ka kerteng ka baper na ki way baro barlada ublay unduno ya pi unduno ya pi shaki bomchkut ki bomchkut lanu ruam onam danshu manu ubalong kuma pi pilong ubakerpang baru bakodor kmat jong u pilong ukun cendrang bar ka kun gantai jong ublay nang tas ka way pat kamat ka bang yo iha ka parsi jong jisu kalong gane unong aplang berot ulet banwat kamlong kebasuk yo nong aplang brot bandaj wat ya kalang brot kebalaja uhaban keu ya ki thib bajrong shalom bat hiare ki riat ki ram gi bama uhaban rung lang ba ki klau berben bat badum wat hapdeng ka jingma jong ka jing im jong uhi ujisu haba wan shakani ka perthai ula wan shadu ka jaka ba ubre udan bat am tangkum tahi henrei ula shim halade ya ka jinglong breu ula shim ya ka jinglong merau ula syak shitomru bat ula mat ya ki jing penshoy baro bat ki jing ek baro na ka bentau breu bat habala shim yu ha ka rukom kumu breu ula le ret ya lede haba ula jalong bakong wat haduk ka jingyap hot ka jingyap ka ding penakan ka bible ka ong ni e je ublay namar ula e chwa ma uyengi ningkong ya anas kalna ka basaw ka dekat ka bakat khandai ni e mangi ya u na baula e chwa yangi ni la ru ban ong bangi wat ya ublay namar ula wat chwa ma uyengi ka jing pen im jongi ka shong ha ka jing wat ublay yangi dai e ha ka jing wat jongi ya u Efesos kalnong ka baar ka dekat ka baprab ka khandai ka Bible ka ong nama da ka jingai ai lapen imipi da ka jingai kan ka taro na pihi kalong ka jing ai ublay da ki jing le kan ba unu nuru unya ban snau sarong nang ta ka mat ka basan kalong unong aplang berat usyam ya kalang berat ai ngu yu blai bau jis kres sham la lek pai ying thali kalam kalang berat ka parsi ka thu ingi shapang ka jingjok thiao shapang ka jingram lengba ka jingyap jong jisu hading pana barlengba ka jingmi pat jong u kres ulayok ban penwan ya ki bala sakma baro halade Efesos kalnang ka baar ka dekat ka bakat lai ka bible ka ong hanrei menta how kres jisu ya phi ki bala julong jingai no menu la pelong hajan ha ka snamu kres nang ta yu anas kalnong ka bakat ar ka dekat ka balai pu ar bat ka balai pu lai u jisu ang ngate andala kentiu yang ana ka kendau ngan panwani ki breu baro halade ula ong ya ka nete ba uda saham na ka jingyap ka bakumno ba un sayap pui ban pan pai ki breu bala sakma sha ka yeng ku pau bah penang kala dawa ya ka jingyap jong khonu blai baru jisu dala ka mon sngo bahi ula ai tilede na ka benta jongi ula syam yangi baru lapen kia ya ka jing mong jongi ula tau yangi ka lat ka jing penem na do ar hajar sna menshua baru ki ba mon ban sya suspa u kres un pelat yaki na kunjeri jong ka pop henrei menta ka sa satang ka wei na ka liang jongi bat kata ka long bangin wat yu ban wan shu kumbangi long ban pedang yu bat ban ngat hau ukres uang to wan hanga phi bar ki bathat bat bakhia ka jingket tengan pan jam ye phi Matius kalnong ka bakhat wai ka dekat ka ba arpu pra ni ha ban pan trai kam ya ka mon sngo bahajongi ban jet yu kres ne ban kantat yu Yohanes kalnong ka ba hnreu dekat ka ba lai phunyau u jisu uang baro ba utau kpa u ai hanga kin wan hanga utate u ba wan hanga da lelai nganom kan tat no shabar
Ulat thiet pi bat yang ada ka snam ba kordor jong uhi. Kumno un kan pat yangi. Hatu dan kanu ketiar ka ba pilat thiet da ka jing apple jong. Ka ba pinum pediang pat ya ka. Kanum dan. Kani ka parsi jong Jisu ka kerenro syapang ka jingker jong ublay. Long ba anda unong aplang berat ula syam ya ka lang berat ubo ya ka haka terpeng jong u berura ya ka syaka kan hun jong u da ka jing sngokman. Menta ka lang berat bala jano kala long biang hapo ka jingda jing suma jong unong aplang berat. Upeni hadu katnu baru terang ban pen ya ka lang berat. Kumjuru unong pop andau langet bat IT lede hau kres hau Jisu Jisu unra ya syaka kenhun jong ban ya long siang sisam hapo ka jingkmi jong kupau bah benang. Dan kamshu ban syepti ngelani ban sakama biang sa sisien. Menta unong pop bala sius pa ula long hapo ka jingker ka jingdabas kem jong kres. Usoitan bat ki briu jong lemne ki eru. Kinom la ban kene yau briu jong blay na ka ketiba don bor jong kres. Yohanes kalong ka ba shpau ka dekat ka ba arp nyau haduk ka ba arp kendai Jisu ong. Kita ki lang berot jonga ki sngap ya ka keten jonga. Mangate nga itu ya ki bat ki ya buat ya nga. Mangate nga ai haki ya ka jing bom chukut. Bat kinom ya jat shu lanuru. Lemne u unum kene kan teriki na ka keti jonga. Ukpa jonga ubala IT ya ki hanga ulang ubakam kraw ya baro. Bat dan ubala ban kini kan tetiki na ka keti utau kupa jonga. Anam dan manu bala ban keta keti ya ki breu jong ublay. Latna satang la da ublay usyahi. Henry ublay ulang ubala ban syana. Ubasya baki ke ibaro kin jia ya ka ban penbaha ya kita ki ba yo. Hagni ka pertai kinong shun ki la ban keta ya ka med jongi. La da ublay usya. Hendak kinom la da lele ru ban keta e ka mensiam jongi. Namare ka jing jongi la bu'ri hau kris Jisu us jong ka jing Rom kalong ka ba pra ka dekat ka ba lai pusan haduk ka ba lai pukandai ka Bible ka ong ubala ban pene klad no yangi na kata ka jing ka jong kris. Ka lanot lane ka shipa lane ka jing penstambang lane ka jing tangan lane ka jing lengkut lane ka jing ma lane ka whitelam kumbala tha na ka banta jong me ladang peniap yang i barok sisngi la nyaw yang i kumki lang brot ya ka jing peniap henry ha kini ki barok kan ngi job thiaw do tau bala yang i namar nga ngech kam ba ka jing yap lemni ka jing lemni ki angal lemni ki nong senshar lemni ki badon bor lemni ki eru ki balong menta lemni ki eru ki ban salong lemni ka jing jrong lemni ka jing jelew lemni ki eru ka way pat ka jing thau kanum laken ban penya klap no ingi na kata ka jing ka jong ublay ka bahau kris Jisu ubau trajongi. To ay ba kita baro ki bala pediang ya ka jing jong ublay hau kris kin syam ya ka jing pentengan hakini ki ketien jong ka jing shisha. Bar ka jing kai ka bakado na ka ni ka parsi jong Jisu ka dai ka jing keman habanang. Ka jing keman habanang. Lukas kalong ka bakatsan ka dekat ka bahnyaw Jisu ong nga ong ya pi bakumta ka jingkeman kanlong habeneng na kabenta uway ubapop ubakala ka bamot banyana ka benta ki kandai ki bahok ki bomdon kam ya ka jingkala ka bamot ublay unyokor ya ka way pakaway ka mensim ka Bible ka itu angi ba ublay snobha baka wayru ka mensim kan jatna henry uman baki breu baro jongane ka perthai kin ya laj bad bakin poi sya ka jingtip ya ka jing shisha ko ginong pop hato pitip mo baka beneng ka kami ti ya pi banwan paino sya ka yeng ukpa hato pitip mo baka beneng ka penpau ya ka jing keman bada ka jing sngobaha ka jing pen jong pi hato pitip mo baka beneng ka perkat bat ka 3 minut tang ya ka ban pen bahaya ka jing jong pi hato pimyu imo haduk katnu ublay baru nyau korapi
ubom shim la benut wat ila ujong kun jong uhi henre ula aiti no yu na kabenta jong ibaro api ki kun ki ksiu adam hatu pin pailen dat no blay bat ban jet pat ke jingyap isikel kalunong kebalai pulai ke dekat ke bekat wai to ong haki kat banga im ong utrai ublay ngam dan ke jings ngubaha ke jingyap uboman henrai ba uta uboman unyok pai na kalunti jong u bat baun im to pai pi na kalunti sneu jong pi nomor balai ba pinshu yap api ke yeng Israel la datang uwai unong pop ukela ka bamot katno kawan ra ka jing kemen yu blay bru Jesus Christ bade ka beneng hi barok ka wai kane ka de ka mensim ka balasan syarah benan kidon ka jing e ka bamuat tangi ki ke laki jong hi henrai ka bakken mau berkni pikir ya ki wai nomor kata ki kemen lada ki wai ki lajlut na ka pop bat na ka jing yap bat itu ki badan ya kane ka mensim isun ai ki wai kilong ki babedor ke himau blai ka jingkala ka bamud jong unong pop ka dai ka jingkeman jong ka benang bat ka dai ru ban long ka jingkeman jong ni ngim dai ban long ku muhmen jong khon sarong auria ubala pen pawe ka jing bitar bat ka jing bishni habau para jong u la wan pai pat shalayem hendrengi dai ban ya lekman bat ban ya lek sngu ba la da ki wai ki bala sakma ka pop ki pai show blai bat ki ngach ho Jesus Christ ha ga ne karukom nge shimbenta ha ka jing keman jong ko benan barladang i ong bangi kemen ha ka jing kala ka bamod jong unong pop ngi dai ban ya lap bat ban ya sami ki ka gospel bat ya ka lenti jong Jesus Christ ngi dai ban ya rap bat ban pen pai ki men sem ba kodor show Christ khnang bakin sham ya ka jing suk bat ka jing jathat kaba kilawat paro shikata haga bawai no akane kapor nakwa ban shan biang haka jingmut jong kitu ki brang jengai no blai hatu pi pedang elode ku munung pop ba klam jingerap hatu pi perkat yelode ba pila jano bat omdan jingker menshu bat satang ga jingyap ka ba ape pi ku ki parlok ba e kadan ka wei ka kubor ba bahana ka banta jong pi kadan ka jingker men pi ka jing kermen ka ban ai phi ka jing em bom chukut ka jing sok pat ka jing kman topen kloy ban wat yu blai na do ka don hud baro ngat how jisu te pin lajam kane ka long ka jing doai ba jor jong ba i wei na phi la phi long yu bla jana pin long yu bla shempat how Christ jisu na ka banta ka kerteng jong amen